Trubor nakaslem jong unongsan hima. Ki pulit ka anti-narcotics task force jo ka East Giant Hills District hapo ka jingalam ki pulit ka lum shnong hakastap phangap jo ka khat khana tarik naila ajar pesan ki lupendong ka jingpen up shrip ni kinong khai drop hak ba kila yo ban bat di arngot ki snar khai drop ki bade ki baju khai drop na ka be ka jela shaka wei pat na kini ki arngot la yo ban kurup shipo point lai pesan kilogram u marijuana 8,000 hanyo spa lai phandru ki dawai kuli tramadol hydrochloride 2,000 tali ki nitrazepam tablets but atali ki mobile phone hakakarwo khobor bala penmi do SP ka East Giant Hills u Vijay Kumar IPS le thu bagari ki jingyo kam ki pulit ni ki arngot ki snar khai drop kadi hadien mekilapen upstrip ha hadien mekilo yo jingtep hakamiet chung khat pratrik naila achar pusan bakidon ki bala suba baki dei ki nong khai mar be an ki bamut banmi na silchar Assam banwan shishilong de MTC bus kumta ki pulit jung lum shnong ki lelam ni ki jingtalasi badha ka por saw bjim step jung khat khana trik naila raja pusan ki leyo banbat ni ki MTC bus balalap bi ki te ki arngut kini ki arngut ki dei ki bala tip kerteng kumu amol nat saw arsnam karta ubade na Assam bad uradika Ranjan Das na Tripura ya kini ki arngut le pendrung muka duma lum shnong police station bad le pengat de ki hapo ki kendon ke NDPS Act benda ka jing toket de ki kadang ya shakman